Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Berman Lagasmi. Samla Enlang sawian ubadai unong ya sajan bat nong nyalam ka New Tribute Council Education Cell kasni pale ka khatlai tarik jleu arjar arpsau ulalek ban bo da kajing ujor ha kami kale Human Rights Commission bandawa ban phatoket halor kajing sya keno you officer in charge ka doki police station lambat ki we par ki pulit kila phadat da ki ksew you we urang ba jong kasnong perdiwa katkum kajing ujor la yatu uti urang ba ya bala tip kerteng uba Sonil shooting ubala dan kumbal nrub husan snem karta na kasnong perdiwa ula sya haki pulit ka dauki police station hakate hi kathanat daga ba phada dakik ksew hadu ba ulamen saujur habai kren berkelai pathai kubor samla Enlang sawian ulong baka jingle ki pulit kalong persya ya ka hok long breu man breu nakaliang jong ka HOC education cell mentang termiat adien ba di nongilam gitu ka jong seng ngilei ya ka video ka bala sapeng step hangti apo snong berdiwa kemudian kaput jong ka India Bangladesh hakaba katkum kilat pathai ke bol i bakal dan kajing lebor kajing thambor kita ki pulit apo dauki police station persya yowei ndong sosnong hake baltip kerteng kumba Sonil shooting pusan sem kerta hakaba nilai bakumno di video ki bola sapeng start hakaba uni urang pa lasa thambor hakaba pha ban dai kita ki ksew apo kita hakka po police station kemudian hake po dauki dina kalian keseng da ka jung sokya halor ko hok umbri man brio ni mentak si gawan ban file ya ko complain persya ya kini ti pulit kontrop you officer in charge but kumjur pulit ki berang ketilang hak tu ka miet ban thambor persya iba Sonil shooting but nakalian kasang ila file da ka criminal complaint aka Meghalaya Human Rights Commission mentak si but ni hakne ka complain ila tho batai ro halor ka jinja ka bedai but kai ka ba uba Sonil shooting ulai kendo hakani ka hangkhia pok snong perdiwa but hakan jinge tungko but kibor pulit but nila kentu ya ka Human Rights Commission bakade ban sem khiamador but ban pelong ya ka jing toket but kumjuru ban le da ka batinge persya ikini ki pulit ki bran kti ban khambor ya uba Sonil shooting ubre tang nong snong namar bingil i hot nakaliang ni layo ka kubor nang ni nang tai ba ki pulit angki hadien ba hadien kini ka jingja hadien ba kini ka video kala sapeng stat kila penbi ya ka kidau bobon rekam da bakendo bondi urang ba udai unang Bangladesh ndrei dadangi pinsong norem katkum ka epek bat katkum ka adhar card ka bala ula peti limba ki video ki bala sapeng stat haki news channel ka penishai bat ka pen bat ngila ban pinsha bondi urang ba udai hi unang sonong uba pura jong kathik snong perdiwa bo deiru nong snong bapura jong kari India but kane ka jengkam jong pulit bo dei nong Bangladesh ka detang ka jeng thmu ban tap miao no ya kai ka ba kini ki pulit kila le persya yung liu brio but ka balong ro persya ya kata ka hok nong breman brio but nakaliang kasang sngoro pa kane ka jeng le jong ki pulit kala dei ka grave violation ya ka human rights but kumjuro ya ka principle of natural justice but dalele hi nakaliang kasang yin song klikti but yin nang yai bot dien halor kini ke jengjaban pitikna bagi tai pulit ke badan hangki apo ke dauki police station ke de benyo ke jengpin saja ke bating ya kumbang itu katkum ka kubor ka ba katkum ka jengtep ka bangilayo i pat saki limba kilat patai kubor li ba kini ke jengja ka laja hapdeng damiet hapdeng janmiet kata kapor ese ya kapon umsimla batai sai ndai katkum ka jeng batai jung ba Sonil shooting limba ki media li ba kini ke jengja ka laja hakipor minmiet but ni bagi pulit kira hadin kini ke jengja kila ligbu no uni brio hang tu apo hakawe ka jaka ka ba marjan ba kasnong perdiwa ha por lai bijim step bat kat kum ke jing itu jung ni brio kalong ka ba sungu serkai hadu kata-kata namar ba ki pulit kilawan ban thambori kilawan ban tokit kawe ka bang kwa ban bu jengkeli kawe ka bangi kom keseng ni kwa ban bu ya ke jengkeli sakatnat pulit jong hang thi apo dauki police station kalong ba balai ubrio haba pilara naga jaka bentok kit hapo police station kai ga bapulang pat yapi haba pidon kata ka jeng suspect snio bau ni ubrio lesi umdai unong India bapura haba pilara hapo police station balai pimsim la toket yau lada pilap ba lada pilap ba lada pi isan khmat bau ni ubrio umdai satya unong India re snopla ba kita ki pulit ndala kilara ubrio police station kira tiap pun bani tau beri buat upos bat ka bas ngusir kai susu kalong ba bitai ki pulit ki beran ha kabor kila padat do hau hakita ki arteli ki ksew ki beran hang kia po
hak thia po ka doki police station bat kani ka jingle ju pulit ka pi ba kimdan chu ek ta kamen sim eteblam bat kata kamen sim eteblam haki kalayap no bat ka ai ka ba ki pat ba ki expect na kita ki pulit ki berita ki law enforcement agency ban lada ka jinglong ka jongki kalong hakani kurkom kani hi ka hakajaka ba ki pulit kin ai ka jing sngan kin ai ta ka jing da ki pat ba nong so snang ki badan hang thia po kaput re hadin kani ka jing ja masngo ki pat ba kindan kamen sim ban songs ear bat kamen sim ban tieng lada ki hab ye tung kho kam bat ki bor pulit nang ni shakmat Hadin mo pila ban sistem lanu gin selection lanu ni to pio jubab hadin bangi la file ka complain ko bangi tep hi ba ka complain ni da file mena ni si but ni net scam ba but kumba ki jutep kom kan ni kam dai ka complain ka first complain ya ka ba ka HYC sengkeme ka la file persya kita ki beri kemudian hak bor rai ni la file ro ya ka ka complain persya USP jog is Kasil district but kumba PE but saki bana kalian ka commission hadin ba kala dep ban shem yakni ki complain ki jongi kan sa issue notice shangi ban pentep ba ki steps ke ba ka commission kan salia pengingat scam ro ba kumbangi i haki weki cases ba kumno ka commission kala shem kya ban bat ka dan ro ka jing pinstom ingat scam ro ba nakal yang chairperson bat ki members budan buram jo ka human rights commission kin shem ya kan ka case kin shem kya hak bede bat kan ka jingja bat kin shem ro ki steps bat ki legal action ka bating ya persya ikta khamtam you police officer in charge budan thia po doki police station bat kumjuro ikti pulit ki budan ketilang hak tu kumir ban thambor yu ba Sonil shooting kat kum ka jing tu ba sunul setting